Ka Zonal Office North East jong ka Indian Council of Cultural Relations lane ICCR ha Shillong ka la pynlong ïa ka Cultural Exchange Program ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka Panaliar Women's Welfare Organization hynnin ka sngi. Ha kane ka program la wan ban ïashim bynta da ka Knights Association, Kumpan Gigi Balto, ki kynhun kiba na ri Croatia, ha ka ïungwalieh kaba itynnad jong ka Panaliar ha Jowai. Haba ai jingkren u Zonal Director jong ka ICCR u Munish Singh u la batai halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah bad ban ïasam ïa ki riti ki dustur. U la pynpaw ïa ka jingngeit ka jong u ba ka ICCR ka lah ban phah ïa ka kynhun ban leit jngoh pat ïa ka ri Croatia khnang ban nang pynskhem ïa ka jingsam ïa ki riti ki dustur hapdeng kine ki artylli ki ri. Like that, we need to exchange the culture, as Basalam was saying. Someday, I believe ICCR can take a team from here to Ba Nicholas, you know, country in Croatia. So like that, things should work out, and we should be proud of our own traditional culture. I was Ka Meghalaya Cycling Association ha ryngkat ka jing